Na ka jingïeh noh kam u Bah Shemborlang Rynjah kum u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, kata ha ka 24 tarik u Nailur 2025, namar ka jingbym don jong u ha ka met kaba shait kaba khlaiñ, ka la mih ka jingkylli ba ïano ka Voice of the People Party, VPP, kan thung ban shimti ïa kane ka kam. Haba pynshai halor kane ka mat, na ka liang u Bah Powell Sohkhlet, u Executive Member ka Information and Technology, u la ong ban jied CEM ba thymmai kan shong ha ka rai jong ka party. Na ka liang jong ngi kum ki MCC jong ka seng Voice of the People Party, ngi khot khnang ïa phi ki para nongthoh khubor. Ngi pynpaw ka jingsngewkhia mo, dap da ka mynsiem, ka jingdiaw mynsiem. Ban pyntip ba i Chief Executive Member jong ngi, Bah Shemborlang Rynjah, i la hiar shuki noh mynta ka sngi. Te hashwa ban leh ïa kata, i CEM jong ngi i la khot ïa ka jingïalang jong baroh ki MDC kiba don ha ka VPP. Bad i la ïakren ruh bad ka party hi baroh kawei naduh kine ki sngi kiba la dep. Ka daw hi kam dei kano kano ka daw, ka daw ka dei namar ba i don hapdeng jong ka met kaba koit ba khiah. Nga tharai phi ki para nongthoh khubor phi ïa wan shane phi ïohi mo ïa ka jinglong ka met ka phad ka jong i, ïa ka sur kren ka jong i ruh ka la plot bha. Ha kaba i la pynlong ïa ka jingïalang jong ka VPP ruh, lehse ngi kiba bun ki MDC ki la pynpaw mo ba ïa kata ka jingsngewkhia, lehse ka jingbym pdiang ïa ka jinghiar shuki ka jong i. Namar ngi jong sngewthuh ba u dei u nongïalam uba stad, u nongïalam uba shemphang, u nongïalam uba smat, uba poi sha ka office ha ka por kaba biang mo, uba pdiang sngewbha kane kiba wan. Hynrei haba i la batai bha shaphang kata ka koit ka khiah ka jong i, ngi la ïa pdiang da ka jinghun mynsiem ryngkat ruh bad ki kyntien kyrkhu kyrdoh, ki jingduwai, ki jingkitbok ïa i ba in ïoh da ka met kaba koit kaba khiah. Te ïa kane ka shithi jingïohnohkam i CEM, nalor ba ngi la ïa mynjur lang ma ngi ki MDC jong ka VPP, i la pyntip ruh sha u chairman jong ka council. Bad i la pyntip ruh, i la ïasyllok bad ki nongïalam jong ka party, ka party ka la pdiang ïa kane mo. Te na ka liang ka jong ngi kum ki MDC, ïa kane ka kam ngi la shaniah beit ha ka party ba kan leh ïa kaba donkam. Kumba phi la ïohi naduh ka por ba sdang, naduh ba form ïa kane ka liang synshar jong ngi hangne hapoh KHADC, ka dei ka party hi kaba la shimti mo, naduh kaba jied mano ban long CEM, mano ban long ki EM, mano ban long chairman, ka dei ka party hi kaba pynïaid kita baroh. Te ïa kane kajuh ka kam hi ruh ngi la shaniah beit ïa ka party ba kan leh ïa kaba donkam. Kaba sah nga tang kyrpad ïa ki baroh ki paidbah jong kane ka ri ka jong ngi mo, ba phin ym don kano kano ka jingartatien, ba ym don kano kano ka jingsngew. Ka dei hi kata ka daw kaba i CEM jong ngi i kwah ban leit shuwa ban sumar ïa ka met ka phad ka jong ngi. Lehse kam long kaba dei bad ba ngin pynpaw mo, lehse na liang phi ruh phin ym lah ban mo, na da kylli than ïa kata ka jingshitom ka ngin ïa burom mo ïa ka privacy ka jong i bad ïa ka ïing ka sem ka jong i. Te lei ngi kyrmen hi ba in ïoh da kaba khiah. Nga kyrpad ïa ki paidbah jong ka ri, phi la ïohi ïa ka jinglam jong i Bah Shemborlang Rynjah kum CEM ha kine ki hynriew bnai tam. Kumno ka long ka council, ngi la pyrshang ban leh kaba bha tam. Te mynta ka long ngi dang donkam ïa ka jingshakri ka jong i. Kyrpad ïa baroh ki paidbah jong ka ri ba phin kynmaw lem ïa i ha ka jingduwai, ha ki ïing ki sem ka jong phi. Namar ka ri ka jong ngi ka donkam ïa i Bah Shemborlang Rynjah ban ïa bteng ïa ka jingshakri ban long ruh kum u nongïalam ka jong ngi. Te ngi ngeit skhem ba ki paidbah kin pdiang, kin burom ïa kata kaei kaba i pynpaw, kumba ngi ki MDC baroh ngi la pdiang, ngi la burom ïa kata ka jingpynpaw ka jong i bad ïa ka jingïohnohkam ka jong i wat hapdeng ba bun ki jingmynnoh ka jong i. Te ngi ngeit skhem ruh kumba ngi kitbok kitrwiang ba in ïoh noh ka met kaba koit kaba khiah mo, in ïoh ïa ka jingsumar kaba biang ryngkat bad ka jingduwai, ka jingkyrshan ba lem jong phi ki paidbah, ngi ngeit ba i Bah Shem in ïoh biang ïa ka met kaba koit kaba khiah sa shisien. Kumba long phi mynne ïa baroh ki kam kiba dei bad kane ka jingthli ka shuki CEM mynne, kan shimti ka party ban pynbeit ïa ka jingdonkam shuki baroh. Namar ba ngi dang shu dep shong ka jingïalang mynta mo, ngi dang shu tip mynta na i CEM mo, i dang shu pyntip ïa ngi, i la kol ïa kata hadien ka jingïalang ka party. Hadien ba i la pyntip ïa ngi kum ka jingïalang jong ka party, parliamentary party. Te lehse hadien ba ngi la dep shong ïa ka party, na ka liang ki nongïalam jong ka party ka jong ngi ki sa pyntip, ki sa lum ïa kata, bad ngi shaniah beit ïa ka party ba kan leh lano, ka lah ban long sha leh sngi ne ka lah ban long mynta janmiet, ngim tip ïa kata. Te ngi skhem, ngi shaniah beit. Ha kano ka party ba ka khot, party ka khot ïa ngi, ngi long kiba la poi ban ïa. Em, kumba nga la ong mo, naduh kaba ngi jop ma ngi ki 17 ngut ki MDC hadien ba la nominate ïa i Bah Matthew. Ïa baroh ki kam kaba dei ba jied ban long EM, ban long CEM, ka la leh beit da ka party. Te na ka liang ka jong ngi, ngi kum kita ki member kiba kiba long discipline, kiba kohnguh, kiba shaniah beit ïa ka jingpynïaid jong ka party, ngin shaniah beit ïa ka party. Bad uno uno u briew ba ka party ka jied, ngi ngin pdiang hun da ka jingkmen mynsiem bad da ka jingmynsiem ka jingïatreilang, da ka mynsiem ka jingïatreilang ngin leh beit ïa kata. Hooid, ka sngew kumno phi mynne ngi don ka jingsngewbynnud mo, ngi leh u CEM jong ngi u long ba la trei bha ïa ka kam, bad mynne ngi kynmaw ngi ne kajuh ka por ruh ngi kwah ban pynshai kumba la ong ki nongïalam jong ka party ba ka VPP ka don bun ki nongïalam mo, ka don bun ki briew kiba la bit, kiba la biang, kiba la kot rynïeng ban shimti ïa kano kano ka kam kaba ka party ka pynshet, bad ngi ngeit skhem ruh na pdeng jong ngi kine ki 17, 18 ngut ngi don ki briew kiba la biang kiban shimti ïa kane ka kam. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.